India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hakaway na Jingiakhun hakbeng ki Shipai jongka Venezuela bat ki Kynhun Kieng Atiar ki badan ki bentak kaput jongka Colombia. Kelawan ra ka jingyap jong hadu prangut ki Shipai ka Venezuela bat kani ka jingyap jong ki tegi prangut ka jingdan jong ki Shipai ki belayap na kani ka Jingiakhun persya ki Kynhun Kieng Atiar ha ka tegi bentak kaput kala nangkiu layathu katanat yadari jongka Venezuela. Watla katanat yadari klapin bena ya kani ka jingyap jong ki Shipai ha ka tegi Jingiakhun hindui kamshim la ai jing tip na yathu pat hadukat nungut ki Shipai kila yap hak te gi jinglet kenra ban yakun ia ke Kynhun Kieng Atiar ia kabla sedang nadu nai leber mentau snap shu nakaliang jong katanat ya dari jong ka Venezuela kala yathu ru bahak te gi Jingiakhun katanat ya dari jong ka Venezuela kala maham ru ki Shipai jong ka Colombia halor jing ai jing yarap jong ki ia ki te gi Kynhun Kieng Atiar ha ka balaong baka deling ba ka jing yarap jong ki Shipai jong ka Colombia ba ka ne ka Jingiakhun kala nangjur bat nang shirkai bat ka bawan ra ru ki jingyap jong ki bubuan ki Shipai jong ka Venezuela nakaliang jong menteri katanat ya dari jong ka Venezuela u Vladimir Pedino Lopez haba ai ka Jingiakhun ki pajba jong kari halor ka te gi jingja ula phai ku bor snolem shiki bahi yang hasem jong ki to ki Shipai ki blaklat no nadu belas dang ia ka ne ka Jingiakhun ha ka ba ula ong ka ne ka jingyap jong ki Shipai ka de ka jingyap ka bamla bunklet namar kini ki Shipai ki de ki nong yada ya ka khandau ka siap jong ka Venezuela ha ka be khun hadu ki sngi jong ka jingyap Umintri hakate ka jingi ai jingkren ka jong ulayay banru bagane ka Jingiakhun persya ki Kynhun Kieng Atiar kanumkut hindai nang penklan shu na markite ki Kynhun Kieng Atiar ki de na Colombia bat ki blawan ban pindan kam e ka jaka bat ka khandau ka siap jong ka Venezuela kumta ka Jingiakhun ka nya chakmat ban pinduk pendam bat rat dingkhong ya ki de ki runat